Paralog baro lingba kan ka kerwo ka office jang ka district medical and health officer Ribhoi district nongpo ka pai ka jing pentep ba ka jingai da wai wi ya baro ki khna na du sis namrta du khna is namrta kan long la shai ka si ka ta khat san trik wi yong arjar pusan ha baro ka wi ka district jang ka Ribhoi bat ki togi bom yo di da wai wi khat san trik on sa ai biang ka arpu artrik wi yong arjar pusan ha baro ki school bat ki again wudi sentar bat ha baro ki snong Nagaliang ka office district medical and health officer Ribhoi district nongpo ki kerpat ya ki kimi ki pa ba kin chum khyai kan ka jing ai da wai wi ya ki khun jung ki khnang ba ki khun jung ki kin lai no wi bat kin long ki koi ba khya kini kide ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanongpo town shopping complex Harishan enterprise haka kamera ka ba shispa iway refurbished laptop ba desktop punhau number Praiway lai arnot sau pra sansau lane pra lai nyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pranyo laiway khandai ndruiway arnyo lai